Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Yang sebagai pi baro syaga bate CTV rengkat bat kimat jongani kejan met seni balang kakat sau Tarik Kyllalyngkot arhajar arpun rio. Kimat Khubor naga Jylla. Kinong yalam ka Nehu Students Union bat ka KSU Nehu Unit. Kyllalyngkot bani kendo yau menteri rangba ka Jylla Konrad ke sangma ban pha tuklar lem halor ki kenrum hapo skul ba Nehu. Kabala bu jing ek samla pule ye kinong hikai bat ye kinong tray nado bau Vice Chancellor Professor P. Shukla ula pep tray metala sauspa arp sausni. Kinong yalam ka Nehu Non-Teaching Staff Association. Kyllalyngkot ban pensngau hakmat menteri rangba ka Jylla Konrad ke sangma halor ka jing kiba ka skul ba North Eastern Hill University klai kendo mausiang nagadaw ka jing bumdon Vice Chancellor u Registrar u Finance Officer kiba day ki kle kiba pentulun ya ki kam ki jam hapo ka skul ba Nehu. Uba Milford Tangkiu, Presiden Jongga Nehun Sa, ula ong kumba galong menta kinong tray hapok skul ba Nehu ki don hapdeng ka jing ke bakraw. Bat balada ka Nehu ka ngam, kan wanra jing ru, wat ha ka puli ku puti, bat kan kta ru wat ya ka pliang ja jong kinong tray hapok ka ni ka skul ba. Kikan hon baper ka skul ba Nehu ki bakentup ya ka Northeastern Hill University Students Union, ka Kasi Students Union Nehu Unit, ka Northeastern Hill University Teachers Association, ka Northeastern Hill University Non-Teaching Staff Association, bat ka Meghalaya Tribal Teachers Association. Kila IT da kejing tok ban pha tuklar hau menteri rangba ka Jylla u Konrad ke sangma halor kejing dawa bat day ban wengno yo Professor PS Shukla kumu Vice Chancellor jong ka skul ba Nehu. Kinong yalam jong ka All Meghalaya Contractor and Supplier Association kila IT da ka dorkas hau menteri katanat ka koit ka kia jong ka sarkar Jylla uba wailat miki Shilla ban pensngau hau halor ka jing dawa ban pia ya ki kam hapo ka engineering wing jong katanat ka koit ka kia kiba lakot shiklor shaneng knang bagi kontraktor trai Jylla ru kindup yolat ban tap tenda na ka bantawan yokam yojam. Marsen yo ka jing sapriang jong video ha social media ya ka jing sya dawa pisa jong ginongwan jong kai Pyrthei. Word klampen slam ki pulit kila penstet ya ka jing token bat hadin bala token kila kemno ya u home guard volunteer u badon bat ka Madanrating traffic branch. U Superintendent of Police jong East Khasi Hills ba Vivex M. Ulay ito ba uniw home guard volunteer uday balatip kerteng kum u reconsent karlor bat uladon laipusan snem karta bat uday ru balayo kusnam teng na katanat pulit na marba ulayo bat teng niya kinong kayi drop. Hagajing bud din halor kajing trading license Daka Khasi Hills Autonomous District Council yaka North Eastern Security Service Private Limited. Kaba job ya ka tender ban penya ya ka kam pahara ha National Institute of Technology Sora ka New Trap National Youth Front Southeast Sora Circle kalalap bakani ka agency kala pendon kam da ka jo ka trading license kaba laai ban tap tender ha DJAR Lightcore. Kawai kalong kami bar Jylla belatip kerteng kum ka Devi Basumatri kala ujor da ka ejahar sya ki pulit kala Mkrap Police Station persyaya way nong tu ubala prong tu hapo ka yeng sa jong ka ha Upper Lashimere hakapor kumba arbaje no sngi haga ejahar bala mudai ka Devi Basumatri kala yatu ba ondala poi hayeng hadin bakalawan pai na la Mkrap kalalap baka jingkang nakhmat yeng kala play bat udon unong tu hapo ka kamera ka baar badang kanra panwat ya kimar baremdor. Unong tu ulah nyat ya jingkang bat ulah tangon kelaya ka nakli daw narat bonsien bat patrong na unyokli jongka bat tiru daw nar na kakti kamon jongka rengkat ke berngem bersit pan peniap no ya ka. Haka jing like kanra drug hagi benta jongka lom survey kepadon shalandet jongka Ajmera building. Kakanhon jongka anti-narcotic task force kibalayalam dagik so sma ban kanra drug hagani gejaka kilalap bat yok kurup smam ki tendong red bat ki senduk sabon ki baju penon kam ban tap drug.
Kila don ru kat to kat ningot ki briu ki badon jing suba ki ba ka ANTF kila yobat ban tokit yaki. Kat bagi kenhun jongga Anti-Narcotic Task Force kidang kenra drug haga jaka slum halom survey lalap bakadon kawai ga yeng ga bala penlongkum ke jaka ai jing hikai yaki kenarit. Hagi benta bahajrong kadon ga yeng ga bala care ke lentang snap bat bala sop da tin la keru da ki plastik na ki benta ba syapo kidon ki jain karpet ki bagi muslim ki ju siang ha kapor bagi money blay habaya krem ber way na ki bapek ye kini ki khna ula ong bakani ga dei ga jaka ajing hikai ye ki khna bagi nang ban le khot bat ula ya thu bayaladi usong sa hamau ba nrei wan shakani jaka ban ajing hikai ka District Legal Services Authority harengkat ka jingi trelang bat ka Meghalaya State Legal Service Authority Shillong East Khasi Hills District kala ai ka jing pensyai pai ba halor ka jing sniu jong udrak ka balakta ya ki babon ki samla lot bat ya ki bala he lasan ha parking lot kli yodo ha ya ka bala tip kum ka nalsa Dawn Drugs Awareness and Wellness Navigation for a Drug-Free India Scheme arajar arpusan la pelong ru ia ka Kyllalyngkot da kisamla pule intern jong ka Shillong Bar Association ha ka ba dei bat ka long yeng ka bamat ye jing ha ka ba ulok udei uba shuim kerni ha ka jing di drug kawai ka karkhana shna tu sok lani mattress balalong try da wadars junjun wala ya ka balatip kerteng kum ka Madat Foam Industries kabadon hagashnong amjok bernihat Ribhoi District kala plu kensan na jingkem ding ya ka machine ka bakinong tray gidang ot ya ka tusok tia ka balashna hakani ka karkhana ki pulip ketanat pulip ding na bernihat police outpost bat ki kali pulip ding na narbong bat na asam kila 1 point mardor ban pulip ya ka ding ka balaklang bat ka jingjulor hagani ka karkhana kala antat bakala kot daki klur tengka ka Meghalaya State Paralympics Association rengkat ke jingi trelang bat ka Directorate of Sports and Youth Affairs jong ka Sarkar Meghalaya kila perlong ya ke jingi kenduk lang bat ki samlaya lek kai bedon jing duna ha ki department ki bala syajit ban lek ya shimenta ha ka 23rd senior 18th junior but second sub junior national powerlifting championship arjar arpusan arjar arpun rio bala pelong da ka India para powerlifting organization kabanlong naduk ka khan rio tarik bat kaban kot haduk ka khat pra tarik Kyllalyngkot arjar arpun rio ha Khubor University kabadon ha Roorkee Dehradun Uttarakhand tongnya pai pat syakimat Khubor na kelengkeri Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi unsapli pai ba ya ka 28th Conference of Speakers and Presiding Officers of the Commonwealth ha ka Palai ha Central Hall jong ka Samvidhan Sadan ha po Parliament House Complex ha New Delhi. Menteri Rang Bado unsa ai jing krenru ha ga ni ga sngi la pentip ukruwa bala pelait naga Prime Minister's Office ha ga sngi todi. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ulai khubulai ponggal syaki paitba jong Tamil Nadu negasngi da ka banyo ya ka kum ka dak ka pating shan jong ka jingrus pa kariti ka dustur jong ki jai penriu Tamil. Menteri Sarkar Pedeng Bokmi ya katanat Commerce and Industry Piyush Goyal ulaong ba ka National Turmeric Board ka balaraki ya ka jingyat lenti ka ba shisnem kala ai bor ya ginong rep ban kentiu ya ka jingshalan yau shinrai sya Kylleng kiri ke Pyrthei. Ka jing bishar lang halor ki laiteli ki jing ujor persya ki bayadai bat ka jing khenra bat ka jing talasi jong ka Enforcement Directorate ha ka tayo beladep ha ka Office jong ka Indian Political Action Committee bat ya ka ying sa jong nongseng jong ka Pratik Jain labu sngi ban sedang bishar da ka single bench jong ka ying bishar Kolkata High Court ha ka sngi balang. Ki telit ding baklang kila bamdu ya ke ying sa jong MP ke BJP Ravi Shankar Prasad ha New Delhi laya thu ki he sarkar kat kum ke jing thu jong ki bor penyai ka ding kala pur ha ka por kumba pravji men step ha ka wei na ki kamrathia jong ka jakasa
Menteri Ketenat Yadari ke Sarkar Pedang Rajnath Singh ulai kublai ki riau shlor ki sipai ki badang don haka kamram ban ai jing syakri bad ki bahayang asam jongki haka Armed Forces Veterans Day dak ba ai kublai ya ka jing IT jongki ban yadayo port usam jongkari bad ban penne pensa ya ka men CM8 ri jongkari India. Chief of Defence Staff General Anil Chauhan ulai kublai ya baro ki riu shlor bat ki bahayang asam jongki haka jing rakhe ya ka Armed Forces Day. General Chauhan ulaong baki kam shlor jongki bat ka kamram ka ba ki la pendep ki dei ki benta ba kongsan ban yada ya ka ri na kinong syo. Ka Sarkar Delhi kala play pajba ya ki pratali ki Ayushman Arogya Mandirs batmai ne ka sngi balang ka balong ka wat ka pasan ban penyar ya ka jing ai jing syakri ki pajba ha Kylleng ka nong ba Delhi. Kilami ki jing kenok halor ke jing bom shim khia jong ki Dr. ha RG Kar Medical College and Hospital ha Kolkata hadien bakawai kalong kemi kala khlat no ka por ba kadang don pedeng ke jing sya sumar kapala penlong ya ki bahayeng jong ka banyaki persya ya ki bor punya jong ka hospital. Ye paipat ya ki mat Khubor na Kylleng ki ri ka Pyrthei. Ka United States kala ken be ain kum ki seng le no ya ki snak trekam jong Muslim Brotherhood na Egypt, Lebanon ba Jordan dak ba keno ba ka dei ka kenhon ka ba ai jing kersyan ya ka seng le no Hamas. President Donald Trump ulama ham ting ya ka Iran ba ka Amerika kan le dak ba ting ya ki bor sensyar da ki basdien pasi ya ki nong ya ki hadien ba ki Khubor kila sapriang ba ki bor pulit ke Sarkar Iran kila siat yap ya ki nong ya ki ba persya ya ke Sarkar. Kalami ke jing per jing mut pedeng ka US Congress halor ka Greenland kat ba ki head officer na Denmark bat ka Arctic Island ki dang pen kre ya ka jing kren ha White House ha gani ka teo ka ba pen pai ka lai ka jing berngem jong President Donald Trump halor ka jing kwa ban penyaso ya ka Greenland sya Amerika. Unong mikmat ka Iran sya United Nations Amir Said Iravani ula kentu ya Secretary General jong ka United Nations bat ya ka Security Council bakin penremjur ya ka United States namar bakala ken syat ya ki ba bat kala berngem ru ban pendon kam da kabor persya ya kari Iran. President jong ka United States Donald Trump ula ong ba ula pensange no ya baro ki jingelang bat ki he sarkar jong ka Iran bat penjari ru ya ki khajna batmai ki bayadai bat ka Iran. Trump ula kenturu ya ginong ya ki ha ka ri Iran bakin beteng ya ki jing ya ki persya bat kularu bagi jingerap kin sanangwan nadien. Secretary of State ka United States Marco Rubio ha ka singbaar ula ya kren lengba ka telefon bat menteri kambari Subramaniam Jaishankar ha ka ba ula bishar nia ya benta bokongsan jong ka jing trailang kentup ya ka jing penmi boarding nuclear ka khai pateng bat ka jing yadai ka benta jong ka Indo-Pacific. Ka wei ka rel ka bakit ya ginong let jing let na Bangkok sya ka thain sitay lamingi jong kari Thailand. Kalangat ha ka jingja accident ka bajur ha ka singi balang hadin ba ka crange na yeng kalahap halor ka rel kat hadu ba arfu arngut ki brio kila yap bat palat san ngut ki wei pat kila mensau laong ka Khubor jong ki he pulit ka Thailand. Kat ba ka Bangladesh kalanang jan sya ka jing pelong ya ka general election ha benai rempang mentaus nem. Wei nong nelam jong ka Jamaat Islami ula syap penyap ha ka yingsa jong hadaka ongki lat patai Khubor jong gani kari. Yau ni ubala khlat no la tip kerteng kum Anwar Ullah ubala 100% senem karta bat udai nong nelam jong seng Jamaat na Dhaka. Menteri ramba jong Jylla New South Wales kari Australia ula ong ke sengi balang badai ban penprano ya ka wei ke jingking ya kejat ke bala penon kam daki nong lek kam sniu ha Bondi Beach ha Sydney. Mentaka sengi ke Sarkar Australia kala rakhi ken mau buram ya ke jing dap shibnai ke jing sya siat yap ki khat sangut ki brio ha Bondi Beach ke balong ka wei na ke jingja besyir kai ha pokari hadien ke jingja house nem khat khandai spa khandai pun rio.
Kylleng bishar ke sorkar pedang jongkari United States Kylleng gi Jylla kilarai persya ya ki bor penya gi bakhmi pan perking ya gi nong buai snong be an haki mokot duma gi baye dei bat ki nong shong snong jongkari India hakabala lap baka Immigration and Customs Enforcement kala syukem be an ya ki klem kano ke jing bishar hapo ki kanon an jongkari kitu gilong kimat Khubor